Ka sngi ba bha na ka bynta jong phi. Ka khubor ba ngan kren ha kane ka por. U Jisu u pynkhiah ïa uba pang ïap shiliang. Na ka Gospel u Mathaios ka lynnong ba 9, ka dkhot ba nyngkong haduh ba 8. La ïathuh ha kane ka jingjia ba la don u briew uba pang ïap shiliang, uba ym lah shuh ban ïaid da lade. Hynrei ha kata ka por u Jisu u don ha ka ïing kaba ngi lah ban ong kum ka cottage meeting. Bad haba la don hangta, la don saw ngut ki briew kiba don ka jingngeit kaba shlur bad ka jingngeit ba skhem ha u Jisu. Ki la shim ïa uta uba pang ïap shiliang bym lah shuh ban ïaid da lade. Ki la rah haba ki la mut ban phrung na kata ka jingkhang, la khapngiah ki briew. Bad ki la lead ïa ka tnum ïing bad ki la pynhiar nangta ha u Jisu. Haba u Jisu u la ïohi ïa ka jingngeit jong kine ki saw ngut, ba ki da ngeit ba u Jisu u lah ban pynkhiah ïa une uba pang ïap shiliang, uba ym lah shuh ban ïeng ban ïaid da lade. U la kren ha uta uba pang ïap shiliang, u ong, to kyrmen ko khun, la map noh ïa me ki pop jong me. Ngi ïohi ba u Jisu u ai ka jingkyrmen, u map ïa ka pop jong une uba pang ïap shiliang. Bad hangtai ha khmih ruh kita ki nongthoh ki ïohsngew ïa ka jingkren u Jisu. Bad ki la wohnia shikatdei eh, bad ki ong pynban ba u kren beiñ Blei. Hynrei haba u Jisu u tip ïa ka jingmut jong ki, u la ong, balei ba phi ïamut bymman ha ki dohnud jong phi? Naba kano kaba kham jem, ban ong la map ïa ki pop jong me, lane ban ong to ïeng to ïaid ruh? U Jisu u ong, ka long kaba kham jem ban ong to ïeng to ïaid ruh. Bad dei hangne ba phin tip ba u Khun u briew u don bor ha ka khyndew ban map ïa ki pop. Hangta u la ong ha uta uba pang ïap shiliang, to ïeng, to rah noh ïa la ki jingthiah, to khih leit ruh sha ïing. Te haba u la ïeng u la leit sha la ïing. Ki paidbah te ba ki la ïohi ïa kata, ki la ïakyndiat bad ki la ïaroh ïa U Blei uba la ai bor kum kata ha ki briew. Paralok ba ïeit, ka khubor babha na ka bynta jong phi, ba u Jisu u map ïa ki pop, u pynkhiah ïa uba pang ïap shiliang, u pynïeng, u pynïaid ïa u. U ïohi ka jingngeit jong ki saw ngut haba ki ngeit ha u Jisu bad u Jisu u la pynkhiah. Ïoh dei mano re mano kiba pang ha kane ka por, phi sngewthuh ba phim don bor shuh. Kam dei ka jingpang ïap shiliang kaba pynban phi la thiah khop, phim lah shuh ban ïeng ban ïaid. Kyrmen ïa u Jisu ha ka jaka ban rah ïa phi sha hospital, sha u doktor, sha ka jingsumar. Rah sha u Jisu, wan sha ka jingngeit, pdiang ïa ka jingpynkhiah, phin ïeng phin ïaid da ka kyrteng ka dei u Jisu. To kyrmen, ong u Jisu, la map ïa ki pop jong phi, la pynkhiah ïa ka jingpang jong phi. To ïeng bad to ïaid. To wat sheptieng, u Jisu u long u nongpynkhiah jong phi. Jisu u ïohsngew ïa ka jingud jong phi, ïa ka jingbymlah shuh jong phi ban ïeng ban ïaid. Ïoh lehse don napdeng jong phi kiba long kumta, to ngeit ha u Jisu. Lehse ki kmie ki kpa, don ki khun ki kti, ngeit ma phi ki kmie ki kpa. Ka jingngeit jong ki saw ngut ka pynkhiah ïa uba pang ïap shiliang. Ka jingngeit jong phi ka pynkhiah ïa kiwei pat. Ka ktien jong U Blei ka ong, lada ngi phla noh ïa ki pop, u long uba hok bad ban map ïa ki pop bad ban pynkhiah noh ïa uta uba pang. Wat lada u la leh pop, yn map ïa u bad yn pynkhiah ïa u. To ïeng, to ïaid, to kyrmen ko khun, u Jisu u la pynkhiah ïa phi. Kane ka dei ka ktien jong u Jisu Khrist. Kyrmen ko khun, la pynkhiah ïa phi, ïeng bad ïaid. Pdiang ïa ka ktien jong u Jisu. Amen.